Sautali kiri manta kila haban song jain no na ka welcome nekil shail minute no na ka welcome but manta sautali kiri kibal rong shakarong 16 te hoy perlok manta habangi phai hagi jingil kai raw lai pu ar ngilyo yekta ki jingil kai ki ba itenan ki jingil kai ki ba pan kendin namar kiri ki ba kham klain bor ne ki ba biang bha kata ka history ki ba ngimla ban muddur bakin haban song jain no dakloi Kam tam kum ke Germany barabor ke julong ke tim ka baklain bor haki bor mensua Andrei menta ke Germany tang hakra ko blai puar kal syalim net no na ka par koi hadin ke jingi lakai kal kut no ha ka jingi khai bot kala lim lang bak penalty shootout saw lalai kol ka ba menta ka par koi kala rong no shakrau khan riu bat kane ka world cup kala bandai ka world cup ka ba khaddu yong ne goalkeeper jong ke Germany ne bayin umanel niyar shu habangi phai ha ka wei pat ka jingil kai ka ta hapding ka Netherlands persya ai ka Morocco kane ka jingil kai ro kalkut ha ka jingi khai ha ka ba nangkong ha ka minit ka ban nyu phua ka dei ka Netherlands ka balalam khmat Andrei ha ka minit ka ba khandai pheu plus wei lala ka Morocco lang ba idiap ban pan phai ya ka te sigul but ya kane ka jingil kai ro larai lang ba ka penalty shootout ka ba ka Morocco ka lala ban pelim Laila Arkul ya ke Netherlands ka ba menta ke Netherlands kala syail minute no na ka World Cup ne hap song jain no tang ha karang ko balai PR ka ba menta ke Morocco kala rong shakrang 16 kat ba habangi phai pat ha ka wei ka jingil ka kata hap deng ka Brazil persya ai ke Japan kane ka jingil ka ka dalong shisha ka jingil ka ba itanan namar ba ka first half ka banengkong ka dei ka Japan ka balalam khmat wele not goal ya ka Brazil Andrei haka second half ka Brazil ka lala ban pan phai ya ka dei ka sigol lang bau Casemiro haka minit ka pasan pun riu badde haka minit ka ba khaddu u Gabriel Martinelli u lala ban tep gol pan job na ka benta ka Brazil ka Brazil ka liyo rong sindan syakarau ka ba khan riu bat ka Japan kala hap song jain no haka ne ka jingile kai bat da ka jingla ajong ka Brazil ban rong syakarau ka ba khan riu kalapan kemen shikade ya kinong kersyan ki jongka Andrei wala kataru dang don sakhndiat namar bahakane ke jingil ka ka bangi khmil ti kalong ban sakhi yo Neymar Junior ha kamadan Andrei Neymar Junior ukhlemi madan hakane ke jingil ka bat amla bantim na ka daw te porlak mantah bangi phai Shakiri belarung shakrau 16 kade Canada Brazil parkui bat Morocco kat ba kibal syail minute no na ka World Cup tang hakarang ko balai puar kidei ka Germany ka Netherlands ka South Africa bat ka Japan kublai shibun wanam klet ban subscribe na ka banta ki update mai